sedang no ikan ikajing syakri kejongi hakan ikapor tungin pendam yuble ikajing doai ko kupa jungi bab neng iwan hajan jong mi atrai hakan ikapor lengba ikajing alam mat ikajing pitin lenti ikajong mi ikajing im kejongi kum kejia seng samla ko trai ngi oban rakhi hakan ikayut sande lengba hakan ikapor ya kaba mi mendan ringkat ablay ya kaba menyalam na kabor ke jong men se makut ujong me pelat yang ia try na ki jing pinwit andre me men care men da ko try ai bu ko wei ke benta ya kaba ngen pendap ko try ke long ke jing ro pat pen krawi ke kerteng ke jong me try shim ya ke buram ke jing shalade na bangi pan ke kerteng wadon bor jis ngi dwai amen ka jesing samla balang presbyterian nonglom kapriang skobha ya baro ki prabanget nadu ki pastor ki temen masan ki rangba balang ki longkmi ki longkpa ki hep ki beret pat khamtam ya ki para samla ki bait ki jangi bat ngai khublei youth sunday ya pi baro ha ka kerteng ke pathiang bat ka bodon wortam ka jong utrai jongi Jesus Christ lingba ke dikesngi jong ka khasi janta Presbyterian Assembly kabla bo kerpang ya kan dikesngi ya ka bangin rakhi ya kan tayo le kemen pat ya kesngi utrai bangi aingo yu blai lingba ka jinglam pat ka jing peten lenti ke jong u lingba nu snem ni yo ru ya kan lat bangin rakhi lingba ki kor ki bor lingba ka YouTube channel ya ka baga jeseng samlahi nila ban syakri ya ka halaka jong ki yeng ki sam bat shimet bat ngin sedang no ya ka ni ka jing syakri ka jongi ha ka ni ka por kan kerpat ya imes wan pala el nong lat bat ki parok ki jongi bakin yalam ya ka jing roi pen hamen sim kan kerpat i ban shim ya ka benta ka jongi Sam kal nong ka basispa ak dokot ka basaw bat kum juru kal nong ka bakandai pesan ka dokot ka baningkong ko ong tu rung sha ka kherdop jong u bat ka jing aingo bat sha ka phalau jong u da ka jing yero bat tu kerkhu ya ka kerteng jong u ali na mar kata ngin ya ruai ya utrai ngin ya ken ut ngau tenat ya mau siang ka jing pen em jongi ngin ya sno aktilang da ka bangi ruai ka jing ruai ka balai spa anyo phukandai bat lai spa khandai pun riu na ka bakham rem ha ka jaka kentang ba udon Ko
Tu wat sngo pelapi, ya kata kejing tendu bemeding, kabahapi, kabajaya kabantenju ya pi. Naba, kikam ki apostol kalnong kabakat sao kedekot ka apa arpu ar ko ong. Kadai yengi ban besut, syapok kahima ublay, ling ba shibun kijing jenjar. Namar kata, proverb kalnong kabalay kedekot kabasan. Tunget ha utrai dalam kedok nut baru abat watchania hala kejong kejing sempang. Ngin shania hu na bau ong. Tu long slurpi ngala job ya kata ka perthai. Ngin dia beteng na kejing rai ka balai spa kandai pun rio. Bat lai spa nyu pusau nak bakhamrim bat kum juru lai spa anru pusan. Bat lai spa anru pun rio nak bakhamrim. See
Pedeng jing hele jong jing im ha jing ya lenti ke jong ni kat bangi dang sa ha ni ka sna per thei ni tep bat ngi ngi scam bangin ya da ka jing job sha ka jing job ha bangi shania ha ublei ubalong ubakam kraw ban ye ki eki e baro bat uni uju ublei ukulari ngi ka jing suk uong how Yones kal nong ka bakat san ka khot ka bar phunyo ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba ka perthei ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai na ka do no jong phi limni wat ship tin ngini ruai ka jing ruai ka balai spa an rupu we lai spa an rupu ar
Hagani ka porpat ngan khot imes iba plelat senrem wen yalam ingi na ka populi ka ktin ga jong blai pat kumjuro hagajing dwai Ashwami ni let lang hoblai da kajing dwai tungin shashkor ka ktin ka jong o ka bangila ban sham na ka kitab Ecclesiastes kalanong ka ba khatway ka khot ka ba khandai
nakashti upol shautitos kalnong kabaar kadukot kabahan rio kumjuru nakashti upol shakinong Ephesus kalnong kabasan kadukot kabakhatsan bat khan rio bat kalnong kabahan rio kadukot kaba khatlai hadu khat pra ki kentien ki ba ongkom ne le kemen ko samla hala ka jinglong samla batu ka do no jong me kan pen kemen ya me hala ka singi ka jinglong samla jong me bat ya hakilinti ka do no jong me bat ha ka jingyu i ka khamat jong me henre ken mau me ba ublei un bishare me shapang kini ki baro kumju ya kirang ba bakham samla tu sneng banlong ki bakhan adakar tukmi bhati kumno phiyat om kum ki bamstat henre kum ki bastat dakbasius pa yakapor naba kini kisngi ki long ki basniu naba kumta wat long phi ki babit henre ki basham phang ke ei kamon utrai naba kumta tu penchim haladi yakata ka jingking atiar ublei baro ba phila ban yeng yele hakata ka singi ke basniu bad haba ladep yaki ei baro ban yeng scam tu yang phi namar kata balapan po yala ka singkai da ka jing shisha bat bala king ya ka jingda shadam ka hok bat bala phong juti halaki kijan da ka jinglak loi ka gospel ka jingsung nalor baro putan penda shim ya ka sti ka jingen da ka ba phila ban pelip ya ki sum ba me ding baro jong bamman tu shim ru ya ka jingda khli ka jingpen em bat ka wat lam umen sim ka balong ka ktien ubleken da ka badwai halakasngi da ka jingdwai bat ka jingkar pat baro haumen sim bat da ka basuma shaphang kani da ka jingminot bat ka jingkar pat baro na ka benta ki ru khoj baro tu blain kar khui ka bangi puli bat shashkor ka tien ka jong tungin adwai au blei ba khpa jungi ba meng ni wan ya ka ban demret hek slajat ki ba khoi ba ki ba kantang e ki jong me ni wan ka ban pan khraw ka teng ka ba don bor ka jong me ko try namar ba melong blei ba dei hok ban yo e ka jingya ro ba ka jing mani ka jongi ki brio isngongo e me ko try namar pangi don ya me blei balong ba khraw bor blei ba don bor melong blei wa thawi ki ki baro melong blei uba jongka beneng bat ka khando melong ublei jongki met bat ki men sem ki jongi try be it bat melong ublei ru uba jusngap engi habangi khot kar pat emi try be it habangi wan komni ko try ngi wan ban phla bangi long ki nong pop bon sin ngi jile bat so si emi ki pop ki reng kang ki jongi ikar pan subha map ko try ki pop reng kang ngi jile bat so si emi nakwi ka posh ko pan la ka long ka hakiktian bangi kiran ne ki kam bangi le ne ki jing ba jing perkhat bangi don ngi dwai bam suba isne bamen yara bingi bengi nang pat ban le akamon ko jong me yara bingi la ban pen subha eme try be na ko ka posh ko ipan try be hakani ka por ngi wan ru ka ban aingo eme ka jindon ka lam ka jong me ko try ban ngi kom ka jing sing samla bingi aingo eme ka ba me don ka lam ban ngi ka jing em jongi ba man la ka singi aingo eme ka ba me ai ngi kom kani ka lat ko try hak ba ngi yo ban pen long kani ka online service hakani ka por ko try khamtam e hakani ka si ka balong ka youth sunday ko try be eng isngongo eme namar eki ibaro ki ba mele ka jing em ka jongi hoi ngisngongo e ka ba me don ka lam ka jing sing samla ki kam jong ka baro hakani ka por try ngi ban kar pan eme suba isne men don ka lam kani ka jing shakri ka jongi ko try era bangela ban shakri me da ka do not baro abi ke eki bangile try kan long ka ba pdiang hun hakmat khat ka jing isne ka jong me try be ngadwai ba men isne Indan ka lam ngi long tang ki samla ngi tulot bor e ko try be bon sin ngi jule ke bam pen sobhas ti ai ming ngi kalon ko try be re try ngi sungu bangi don ya mi ublei ubam ju e no ngi try ya rap ngi bengi la ban phai shme malaka khlem mat ka jing em ka jongi ya rap ngi bengi la ban le ka mon ka jong mi ko try be ya rap ngi ko try bengi la ban long ki samla ki ba bang ko try ban puli ya khatin ka jong mi ban ya slok ban me na ko ka posh ko pan namar bangen la ko try ban le prasha ya ki jing pen shoy ki ba bon ko try be bangen la ban yang scam shisha ko try be bangen la ban long shisha ki ta ki samla ki ba khan adakar ko try bangen la ban long ka jing sha ki pat ki parament se ki bang ya kando man la ka si ka jing em ka jongi try be ngadwai ba min isne en don ring kalam kum jo ba ki para samla le si ki ba mat try ki
iki jing e ki jing jin jar ki jing sham ka jing em jong ki dan apdeng jong ki le si ki ba ki la do no iki ba e ba thon jong ki dan apdeng jong ki ko try ki ba mat ek jing du jing ko do dan apdeng jong ki ru ki ba mat ek jing shitam ko try bi in na kani ka khlam ko try kabla sar ka leng ka perthai ko try bi inga dwai ba men isne ko try tulong mami unong pen khya iki tulong mami unong pen tingen ko try iki tulong mami unong pen dap pen biang iki ko try bi in trying to what I begin do jing kermen re try to ya rap akin la ban shania scam bit tang hami ba tang hami hi ko try na mar me me tip khamba iki iki baro trying adwai ro na banta ki ki para samla kibala do jingkermen ko try bi re kibala jingai no nami ko try bi adoi men khot no ki ko try bi yara bi kila ban wan phai chemi namar me me tip khambai ki baro me long ka jingkermen ko jangi ban me la ban ai ka jing em ko bam ju ko try bi adoi men isnei men dan galam ko try bat ka jing seng samla ki kam jong ka ki ba bon ko try ki ba ka de ban pendap try bi wanum no try ki nong ya lam ko try adwai men isne men dan kalam kum jo commission feel jong ka jing sen sam la men num e no ko try mission worker ko try ti ka jaka ko try ngadwai men dan kalam but kabalang kinong yalam jong kabalang but kirim pe yeng kristan ki badan hapo jong kabalang ko try manum e no ko try ngi try be ngi kan maru ka jing dwai hap iki frontline workers ko try ki batri men sim ko try ki ba ai ka jing sumar ki ti ki bala sha kata ni knyang jing pang ko try bi adoi men dan kalam bat ki men ai ki ko try ka jing ada bikin la ban shani askem hami ko try bi bikin dan ru ko try hapdeng kamet bakoi bukhia ban ngai dwai ban ngai kirpat ne me ba men thang du no ko try ni knyang jing pang covid-19 ko try bi ubala penjen jar sat engi ko try ka par thei ba ro koi henrei kaman kalong tang ka jong mi ko try ngi shushani askem bet tang hami hi try hoi try bi ngi dwai ba men isne ba men dan kalong kum ju sash phang por ko try bi pastor in ai ngi ya ko khubor to ai ba ke ek e ba ro try ka ba in ai kan long shisha ka jing kur khu na ben ta jong i we pe we ba kan long ro ka jing bang ka ba kan jaman sim ka ba la ban te ka jing em jing long kristan jong i ba man la ka si try nga dwai ba men isne men dan kalong kum ju par ka program ka dan sai ba ro ko we ki jing ra ro ta ai ba ke ek e ba ro ke bang ni sngo ko try kan da long ka jing kur khu yang i ko try ngi sngo ngo e me ka ba me sngo ki jing khot kar pat ki jong i na bai ki ne bro i panu e dem kreteng jesus christ ngi dwai amen ngi ai ngo yu play lingba ka jing kar khu ka jong u yang ngi kum ka je sing samla bangi laban ai sha ka kam ka jong u na ka por sha ka por lingba ka jing kar khu ka jong u ya ki kam ki jing trei ki jing ta ki jong i ya ka bangi la ban penyar ya ka kam ka jong u play pada kani ka por ngan kerpat i mes babyang ti hon karpuri in pen ngan tang ki ki jing ai nagam ta ka kam ka jong u play dan ilang khmar blay jing dwai in pen ngan tang ki jing te dwai pa jingi bab neng bakhui bakrau ka long kteng ki jong mi kamne pat atrai sa sien pat ngi wan exlajat ki badon bor ki jong mi Berwan ra akhmat ke jong mi kini ki jing ai ki beret tam gen ko pa bi ni ki e ki ba melakar khu gen ko pa bi e ki khun samla ki jong mi nimba ki kam ki jam ki ba mil ai ki bat kum juri ki kmi ki pa jong ki ken ko pa bi kam ka jam ka jong ki baro ki e baro ki ba mi ai ken ko pa bi ki de ki jing kur khu ki jong mi ki ba mi bu na ka banta ka jong ni ba ni wan ba wan ra akhmat ka jong mi kum ka ji seng samla jong ka bang presbyterian nonglum ha ka ni ka po ken ko pa bi ba min pen kan tang ki ba shi ba ka ji seng samla kan pin don kam ki kan long na ka banta ka burom ka jong mi ba don ring kat ru ken ko pa bi i we ikon samla ki blan no iwe pagmi pa jong ki ken ko pa bi ba ki e baro ki kam ki jam ba ki don ken ko pa bi ki e baro ka kam ka ba ki le ken ko pa bi kan long po ka jing kur khu ka jong mi ba menang ai kur khu ki ken ko pa bi ba ki sngi ki jing em ki jong ki ki barang sa menang kur khu ro ba kan ki jing shakri ki jong ki barang sa khani ko por ki wan ban ra khmat ka jong mi ka jing scam men sngo ki jing khat kar pat ka jong ni ba ka jing don ka jong mi kan long kat ba kan ki jing shakri ki jong ni ba ring kat ba ki jing shakri jong ki we pa ki khon samla ki ba don lang ring kat kani ko po ken ko pa ban rakhi kani ka sngi ken ko pa bi ho ngim shim la yo ka lat ka balai lot bangin ya wan re ha ki yeng ki sam ki jongi ni ya dam ki khmat ban mania ban shakri yami shim tem ki ka por badang sa baro jong kani ki jing shakri ki jongi da ka jing scam ka buram baro si sen ni ai shami batang shami mangi khat ngi pan ka pai kini ki e baro ka teng jong try banom pun em jong jesus christ dum ta si ata ba bom chukoro amen ang ila poi pat shakawai ka banta jong jing shakri ka jongi hagani ka por ya ka bangin yo sko
ya ka khubor ka ba em na ka tin ka jong oblei lingba I pastor TW1 Shong pastor ya I khublei phi lingba ka por ka ba kodor but ya ka ba pen basa lingba ka tin ka ba em ka jong u lingba ka ni ka jing shakri ka jong I pastor TW1 Shong I don ru ha ka phut muri pastorate but kumjuru I don ha ka phut muri district ka bahap ru ka molai presbytery Ashwabi pastor in sashim ya ka benta ka jong I takum ka jing pen kre Inya snok tilang man rai ka tu ka jing rai ka ba real spa life way na ka ba thamai ba real spa pra na ka ba rem in real spa life way ba real spa pra Shipai ukris ka kamenta ka dawa utra yangi barok bantrei ulapha kabalang bantai kerteng jong u ban pla haprthei badum dap jing thala tungin persyang ya ka kam ka ba kraw na ka banta ublei tukmi lenti ya ki kular ki ba kraw na uhi Shipai ukris ka kamenta ka dawa utrayangi baro bantre ulapha kabalang bante kerteng jong u ban pla haperthei badum dap jing thala Shipai ukris ka gospel kilen bin na Shaki jat bin real bana pop kin pai no Jing sok ban ai ha per thei dak jing gilla Lei tang hu ji su jing em kin yo balang yen minta kat ba por ka dang don wat ai ngin boteng tungin ino ka birthday ba jing snow pa di jing e ba ro try on way Yaki kam ki ba kraw na ka bin da uble took me lenti Yaki kular ki ba kraw na uhi Kublai shibone Bawan kit kupar lingdo balong ucaman joga jinge seng samla baru ucaman jong kani ke jinge seng jongi kani ke por ye kitin priang sngub ha jong phi yanga ngai kublai phi baro ki para samla ba I jong ke jinge seng samla balang presbyterian nonglom ki wei pat kis para samla ki bayo ban khmi ban pet ye kani ka program jongi kani ke por bat ki para bangit ba I ngai kublai phi baro I wei pe wei ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai bo nong penem jong Jesus Christ
ngai kublei Youth Sunday ya pi baro ki para samla ba it ringkat ke jing duai ba ublei unyok pan kerku yangi apreng ke jing ya lenti ke ba ke bangingi don dai ba ublei unyok pan kerku kerpang ya pi kum ki banget ba it ki ba syanya bat ki ba syakri u gasngo buram sibon ya ka program committee ka bala ibet ban ai bentalem yanga ban ya shim benta ke ke por ke ba sam ne ke tien jong ublei ha ke ke Youth Sunday ar hajar at huai ka team jong ka Youth Sunday Youth Week Youth Sunday mentau snem ka ong ki kristan ki bakhan adkar ka bala pensyong nong rim na ka siti ka jong upol so titos kal nong ka baar ka rekod ka manrio nganget habaka jingeseng samla ki GP assembly ka labu ya ka ni ka team menta ka snem ka don la ka jong ka jing yu i ya ka jinglong jingman jong ka ni ka perthei panamar kata ka bu ya ka ni ka team kum ka jing kdo lenti ya ki samla khnang bakin nang kumnu ban yaj ha ka bakum kane ka por ka bangingi em ngamar ta tin namar kata bakani ka thim ka don ka khubor ka bakraw yangi kum ki samla jong ka balang bangin tip bat yo i ke ei ka bangi dei ban le ha bangi em ha preng ki babun ki ei ki bakani ka perthei ka tarwa ka jing em ka jongi kani ka thim ka don ru ka khubor haka om tang yang ki samla hinre ya barolang nado ki baret yang ki samla bat ya ki bala san la yaur taru kumju bat kalong ka thim ka bakhot yang ni namar kata ka bayawer yang ni bangin nang ban yaj ha kalenti ka jong utrai ha preng jong ki jing riam ki babun ki bala ban pen bakla lenti yang ni na ka benta ka jing slok hagani ka por ngala jit ya ka benta na ka ktien jong ublei na ka kitab u Daniel kal nong ka maningkong ka dekhot ka bapra ka kitab u Daniel kal nong ka maningkong ka dekhot ka bapra ki kentien ki ba ong kumne henrei u Daniel ulatmu halaka donot ba un om pentinget yalade da ka jing bams im lemne da ka wan ba udi namar kata ula kerpat yo rang ba ki yunok ba dei ban pentingit yelade halor jong kani ka benta ka bangala pule bat kum ka jinga te lang bat ka team jong kani ka snam ka kwa ban kren halor jong ka subject ban im na ka benta ublei hapdeng jong ka perthei ka bamru blei ban im na ka benta ublei hapdeng jong ka perthei ka bamru blei tunginya duai atrai bo blei jongi bahab neng nyai ngo yeme ba malaya lam ngi blei na do ka pasdang jo jing syakri ka jongi yeme paragene ka por ngi duai ka jing ya lam ka jome atrai kerpang habangin yo atrai ban snap ka ktin ka im jome ka duai ka jing pen kentang jome lo jong syakri blei ka pla khamat jome ngalong tong briu betlot uba biet uba thlun uba duna uba pop ko pan renga duai ka jing pen khu jome lo jong syakri ka ktin ka im jome hi Bading ilang baro ki balak ban yo snow kini ka por ya kini kijing pen bena juga ketin ka im jong me ablay men kren ha preng jong iru pengin yo atrai kijing pen thamai kijing mut jing berkat badi men sim ki jongi na ka benta ka buram ka jong me hi na mar nga pan kini baro ha ka keteng ka jong Jesus Christ amen hakasnam henriu spa san haswa ka jing kayo Jesus Christ utaus im ba kraw jong ka ri Babylon u Nebuchadnezzar ulawan bat ula kerkut ya ka benta ba sathi jong kari Israel ya ka snong Juda panang ta ula shim da khol ya ki jing don jing em na ka yeng ka jong ublei ya ki jing bu ki ba kan sai ha ka yeng ka jong ublei bat nang taru ula ya lam raw ki khon samla jong kari Juda bat na kita ki ba bun ki bala ya lam raw dan sangut ki khon Hebrew ki bang ya tip kerteng kum Hanania u Mishael u Asaria bat u Daniel u Nebuchadnezzar u dan shibun ka plan na ka menta kini ki khon samla ka jing thmu ka jong u kalong ba un hikai thamai ha ki jing mut jongki kum ta ba un na ban pen kelaya ki bakin long ki agent jong ka hima Babylon Bahadin bola la ban hikai un sapha pat yaki bakin long kinong trei jong ka hima Babylon halaka jong ka ri ka jong ki. Ara bangi perkhat yakane ka jing sisa
Kay ka bau niu Nebuchadnezzar ule ka jing sha kamyap her na ka bau soitan usim jo ka jing dum ba ka jing sensar ka perthei ule hakini kisngi uat kumno ban yo ban kurup no yiki khon samla bar ki khon rit ki jongi karpang bat ban hikai thama he ki jing mut jongki bat ban pendem yaki sakita ki bor ki jing sensar bat ki jing hikai ki ba khla ki jongu Nebuchadnezzar baunla ban le ya kata ka jing hikai thamai ula plan hakilai rukom ki benta ban wan lam ya kata ka jing thmu jong u ka ban ning kong kalong baula pen kela ya ka ktien ka ba ki kren ula pen kela ya ka rukom kren jongki Nebuchadnezzar usngu thu ba shua baunla ban penong igini ki khon samla bakin le kum kinong Babylon ka ka baning kong ka budi ban le kalong bakin perkhat kum kinong Babylon ban baun kot sata ka badon kam yaki kalong ban hikai yaki ya ka ktin jong kinong khaldi ya ka rukom im jongki ka rukom ya rukom yeng jongki uhap ban penkelaning kong ya ka ktin ka badon ka dono jongki Rengkat hangta ula besaru da kijing tho kibabon kibawan na kahima Babylon Nebuchadnezzar ula pendap ya kijing mud jugini ki khon samla Hebrew da ki kibadei jong kahima Babylon da ka philosophy jongki da ka science ka jongki da kijing hikai start niam jongki bar kibabon ki we kijing hikai bar ki don ki kot kibala ai haki bar bala hikai yakini ki samla ya ki kibad penjnga ya ki na kijing perkhat jongki saphang ka seon baru belei jongka bada ki ki jong ke Babylon. Ki para samla ba i jonga bar ki para bangit ba i ki be pet ya ke program ke por. Atharai ngimdon kaman phai jingai ban yu i ya ke ka ba ja hakini ki sngi ke mentaru ka don kata ka jing pen kela ya ka ktin ka jongi ya ka kom kren ka jongi Petang ya kawai ke nuksa ka mangalaban ai ka kerteng ka jong ublei jongi uba imber uba kraw lapun hiar dor ya ka haki jaka ki ba sapo ka kerteng ka jong Jesus Christ kala long ka kerteng ya ma ya nya ka kerteng ya tim jong ki brio kini ki sngi ki ba mentah Nia pet hakari ka jongi hasor hanong kendong lakalong haki jaka haki jing ya jongi ka man kasngi nyo sngawi ki breu baki pendon kam ya ka kerteng Jisu kum ka kerteng banya tim panang tala pen kraw ya kani haki dur ke bangi i haki television ke jongi haki cinema ke jongi ke bagi pet na ka por kum no bala pendon kam thala ya ka kerteng ba don bortam haka perthei baro Kekerteng kabahaka ki thelit ki khosiu kin dam krup baru thelit un pla bau Jisu long utrai re ki sngi ki jongi menta nyu i ya ka jing nyau senrum jo ki babon ya ka kerteng Jisu par mangi ki kristan hiru ki khon samla phi ko pet ka program ngamar tatin don bon na preng jong phi pendon kambakla ya ka kerteng Jisu Oma karukom ban khot karpa de kijing rap jongu ndai ban pendon kam ya ka kumba le lem kiwe ki kolshor juga perthei ban ngile mir ngile ya lem sata ka jing pen kala ya ka ktin ka jongi aperkhat hato kiwe ki jat nyam ki blei jong kiwe pat ki jat nyam yo sngomo baki beriukin penon kam ya ki kum ka kerteng banya tim banya krensi re kini ki sngi kalong kata kabak sang haki jaka ki bak kentang namar la pendon kam bakla ya ka ktin ka jong blei ka ktin blei hi haki babon ki benta la weng ya ka neki babon ki rensan la kalong haki jaka hikai school haki college la kalong haki rensan yanyap haki rensan himasima jongiru pat ka kerteng jong ublehi haki ni kisngi ki babon ki la persang ban yat hir lau tau ublei udei usin rang ukentei ne kumta ter wat haki jeli jong kinong ya tai theology ru lawalam ya ka jing pen kala ya ka ktin jongi
Ublay ubakraw jongi utau ublay bong om dan ki wei pat ki blay halo jonga ya utau ublay ki babun ki larak ban pensyong u haka juk kerensan pat ki wei pat ki blay jong ka perthei ngiu ya ka ka bau Nebukadnezar ule da ka barung sakarukom kren jongi pat kerpang sangi ki khon kristan ki jongi mentah gini ki sngi ang tangi iru iki wei pat kijing tendung persyak kijing im jongi ban pen melin ban pen keje engi sekarukom ke perthei pej ye ki kot pej ye kijing start ke perthei ki bawan changi menta hakikti ki jongi lahi kai lot yengi ye ki ke bangi kwa tang na kasi kemu budam ngilala ban wa de kijing tip ke perthei na do upin hadu ka aeroplane ye kijing start ke perthei hang ne bar hadu ka ka hau ke bahajrong Pan mangi ke samla hakata ka jing hikai ke bangi yo teng la nyat engi sebar jong ka jing li jeli jong ka jing sngo thu yo blai ka jing sania blai na bangi sngo mangi lai long blai pen ban ka jing hikai ka perthei ka nya engi sajngai no blai ki hau ke pan her ye ki message ki ba per sagi kum ku khon samla ki pen ye ki jing hikai ki palat ya ka ka ba ka ktien jong blai ka ba sabar jong ka jing hikai jong ka ktien jong blai La kalong haki printed forms, ne kalong haki media ki internet, bat kum ta ter. Oh, kadon kata ka jing isir kei, jong ka jing pen kelas tet, ya ka ktien ka thlit ka kom perkhat perdan jongi kum balong lem, ya kini ki khon samla Hebrew. Kabar, Nebukadnezar ula persang ban pen kelaru. Ya ka ka baki gile ban pen kela ya ka rukom im ka jongki ya ka lifestyle ka jongki kani ka benta jong ka jing pulien ru ka khot ka beningkong ka to ka kitab Daniel ka long ka beningkong phini i hang tu bau Nebukadnezar ula thmu ikini ki samla bakini sim benta na kami im ju man la ka sngi bakini bam na ka do ka ba ubam bar bakini di ru na ka wan ka ba udi Balasi kata ka do bat ka wan ka ba ubam berudi kala ban long ka wan ka ba long ka jingkhang kat kum ka an ju ki khon Israel le sila aya ka kum ka jingknya siki blay Babylon bat kum ta ter bat ka wan ka dan ka benta jong ka jing sniu ka ba kraw haka upar syang ban pen keje ya ka jing kwa jong ki khon samla da ki ki ba khla jong kata ka culture ka ba khla para bangai be Pat ki para samla ke ki bangi i hang ne kalong bau Nebukadnezar upen kala ya ka lifestyle la ne ka rukom im jong ki khon samla jingai ne ka yeng we ban tip ka hukum sim tang ka jing saham joku kalalong ka hukum dei ban le bet ya ka Nebukadnezar wat ban pen kala ka rukom im jong ki khon samla Kadon kawe ka proverb jong kinong Greek kabong ka jingwat ngobha kalong usembay jong ki jing sniu baro ka jingwat ngobha kalong usembay jong ki jing sniu ki baharukom bangi i kini ki sni kata ka jing sisa baki ba bon ki breu ka perthei ki wat ban pen kje ya ka jing im jong ki da ka pen ngobha ya ka jing kwa ka do ka met Banyak mir para samla, banyak le ike, klem da perkat, klem da adkar, klem da thau, klem da wo. Begini ya cabar jong jing jeli jong jing long kristan jongi. Pet ya ko kom long ka perthei jongi ka bangi im mentah. Ya ki jing sniu ki ba harukom ki ba don haka ka perthei ki bangi im mentah ngajuong makalong ka perthei ka ba ka pop kam long pop shu. Ka pop kam long pop shu. Om don ke jing adkar hakarokom im jong ki khon ki jong ublei kerpang mangi ki samla haki balang ki bapla bangilong ki khon ki jong ublei kren da ka baburom ya kilong kmi kilong khpa ki ba khmi ki ba pet ya ke program ke ka por ndai na mar ba ka ni ka dai ka jing seng jongi kum ki samla nga kwa ban address ya ki kat tu ka ni ki benta ki baran kami ngi kum ki samla pet ya ka jing long jo ke ka perthei jongi menta ke ka juk jong ka jing bua tanglang Kiba bon kilong yeng kila dono ki khon samla ba e jong ki namar ba kila yap haka jing di buat kala banong ki drugs kala banong ka kiat bar ki wei ki jing penmlen ba sneu kiba bon kilong yeng
kila sak kun sweat namaru kupah ula yap klem dei por namar bala sak te sak kum hagi jing melin basni ke bakum kita kajuk jong ke jing bua tanglang ni war ki tang man pas ngubhai la di nyim perkhat syu lapan keje yang ni daun ni usaitan una bukan nazar juga pertai ke mentah man pen keje yang ni sekejing kuat ke batang nak ke mentah kejing mon kejing sungbai la di dak bang klet no ya ke bah kamiat jong ke ying ke sem ba jong ki wei ki ba it hasau dong jong i ang tapet syukran lengkot pet ru ya ke kom nong ke pertai jong i mentah ya kejing jelei jong kejing auria bat kejing melin basni juga pertai ya keren hari ini kita ki topik kum ka sexual immorality kajing wan hiar kajing wan hiar juga ni ka perthei hakor kom longer kom perkhat jong ka kajing day senrang bat kan thei ka bang nyem nyau kan tang su kat kum ka ktien jong ublei oh habang ya keren ya kene ka subject kham tam ki babu nangi i perkhat ba ka dei tang ka subject ka be dei i ki bam long kristan Nega kuat ban challenge tapi ki kon samla ba i jonga. Bon ki samla ki barung se ki ying mane ban pendap ya ki jing tho song kurim ba khu jong ki om shu ki samla ki ba khu. Hatu kam don ka jing pher ha ka jing perkhat jong i hatu kam don ka jing pher namar bu syaitan uloyo ban te yang i. Ang tapet ki jing mlin ki basni ki ba ja ka ri jong i ki ni ki sngi ki ba mentah. Jio snow si pos nem menshua katan nem menshua ya ke jinglong ki khun kasi jongi menta ban ya berat khun ban ya penyap khun bat kum ta ter ki ja haki ying jongi haki kho sil jongi ba ik ba thon jongi ki ja kini namar ba usaitan una bukan zar ulawan ban tendung persya sangi da ka jing pen melin pen keje ya ka rukom im jongi ban pen phayangi na ka jing sisa juga ktien jong blei se ki ki jing perkhat ki jong nang tapet cu ya ke jing long ke perthei jongi oh ngi i menta se ke jing jelei ke corruption ke jing jelei jong ki jing ele ki bor ban ya sensar ke perthei i tang ke jing serkhei bat ka jing bam tikna ka seba phai ka don tang ke jing bam tikna bat ke jing song sir ya ka ri ba ka jat ben riu ko jongi ga perkhat ko bong upol kini ki dei ki sngi ki ba sniu kini ki sngi ki ba khat do ki sngi jong ka jing pendap ktin blei Pat sngap upol umaham kumno ya Timothy haka sithi ka ba jong usu Timothy ka long ka balai ka khot na do ka baning kong hado ka ba saw ong ndai uang kumno ndai to tip ya kani ba ki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki ba sitom namar ki briu kin long ki ba it tang ya ladi ki ba it spy ki ba kren sarong ki ba le kraw ki ba kren snil ki bom ko ngo ela ki kmi ki kpa ki bom sngo ki bom khot ki bom it ela ka kenja ki ba klemap ki ba kren siar ki bom sutnyo ki ba runar ki bom it ya ka ba kiba nong de lok kiba hangame kiba le meng kiba i ya ka jing sngo bha kham tam banya ka bagi i je ublei banang ta u ai upun kut da ka to ka kentin ka basngo jubor bha ong kiba don ka dur ka jing long re ublei hendrai kiba len ya ka bor jong ka para samla ba i i hakini ki sngi ki jongi mentaru ya kata kajing pen keje yang i ban pen kela ya karukom im jongi mangi hiki kon kristan ki bakam bangi long ki briu bala syak pen kela ka gospel andre bala pen kela pen ban yang i na ka gospel ka jongu Jesus Christ ka benta ka balai ka ba uni una bukan nazar ula jit ban pen kela ka long ya kata ka jing te lok jongki upersang ban pen kela ya ka ka baki ki yeng ka kitab Daniel ka tukal nong ka beningkong ka khot ka nyo ka thu ingi ba kini ki khon samla Hebrew ki don ki kerteng ki be te lok bat ublei Hebrew par ublei Jehovah ka kerteng Daniel kamut ublei Jehovah utau Yahweh ba don bortam udai unong bisar jonga Hanania kamut ublei jonga ulong ublei badap de kajingai Azaria kamut ublei jonga udai ka bor jing Arab jonga Michel kalong kajing keli wei uba komune ublei jonga pite bu na bukan zahar upen kelai ka kerteng jogini ki samla Hebrew saka kerteng ka bete ba ki blei Babylon
Yau Daniel lakhot yau Belteshazzar kabamut ublei bel utau wei ni kiblei babun joginong Babylon unong ya da jong me. Yau Hanania lakhot yau Shadrach kabamut utau bolak pun kup mensim da utau blei aku utau wei ni kita kiblei benai ubadan hang tay sahid beneng. Yau Azaria lakhot yau Abednego kabamut usenran lani usyakri jong unibo utau weipat ublei hakite ki hajar ki blei jong kinong Babylon. Bari Michel lapan kelai syau Meshak kababu e kajing keli uei ubadan bor komune ublei aku uei ubadan bor komune ublei Babylon. Ko kisam laba it jong ngatrai kam jingai yang i bangin pai ban pet bani i ya kata ka jing pen kela ya ka jing ya te lok jongiru hakini kisngi ki bangi mentah piken mau kilong kpa kilong kemi ba i jogi men shwa piken mau yo no u borsing sim piken mau ya kan nabon sawan piken mau yo kinesing kini kilong kita ki kemiit pait kristan jongi kiba yeng ya ka hok ka jong ublei kiba telok bar ublei hadu bakin da yap kila e no ya ka spa ka perthei kila e no ka burom ka perthei kila e no ki ka perthei ka tawa bakin ya ne baru jisu shiki bom jukot ubor sing udu e jing long sim kanabon ka du ya ka spa ka pho ki jing don jing em bagi wei ki hajar ki banget ba ik pelaya heswa ki la yat kum tahi hak jing te lok ka besisa ka jong ki baru blei Jehova dai kum no sha phang jongi pat akini ki sngi ka mementa ko ki para samla ba i jonga apreng jong ka jukom long jo ka perthei ka jongi ka bala suk benta dai pet ke ka ba jangi ba bon nangi nyawat ki lat ki daw na ka jing long jo ka perthei ka bangi yat lenti menta ban ki ki bangi la yat ki jing ban ai daw yangi bangin pet jingai nau blei kata ka jing te lok jongi baru blei bat ka balang ka jong u bat ki ki ba dei sa phang u blei latin ju ha ka jing ki jongi ki ba man la ka sngi kalong ka basngau si ba preng jo ka jing yat lenti tang hapok kini ki Sisnem siteng tam mentah nak jing wan jung ni covid dan bon ki kon samla kristan om tang bakila jingai na ublei handai kila ya len ru ya ublei namar haba kimi i ya ublei apreng jong kani ka jing ja jo ka jing phalo jo ka ding bar ki jing er yong ki ba be ki sngo kamba ublei don shu bat ki jubab shu dei shu borong in control ki baro khoi bat ki no ya ka jing jong ki ho ublei ki sang ban wa ki wei pat ki bat ki sang ban wa ki wei pat ki blei bat ki sang ban bu ki jing shania jong ki ha ki wei pat ki bor ki ba kham sapo shu bani ublei bodan bor baro kata kalong ka perthei ka bangi im ka bau soitan uyale ban pen kala ya ka jing te ka jongi baru blei jongi oh para bangai bai ka jing khot na mar kata kalong yangi bangin long ki ba adkar ngin long ki ba adkar preng jog ni ka jing long jog ni ka perthei ka bakum ka ni banga kwa na mar kata ban khot yangi ka ni ka pon ha ka ni ka mat ka ba khat du ka jongi mentah bangin pej ke bangin le ban im na ka ban tau blei ha ka ni ka perthei ka bamre blei ban bangin la ban le kom ta kalong bangin pen scam ki snar jong kalong ying long sem ka jongi bat bangin ying scam kum ki banget how Jesus Christ u Daniel ka to ka jing puli menne ong ka ktin jong ublei ulat mu halaka do nu ba om pentingit yala de da ka jing bams im lemne da ka wan ba udi uta ulang u Daniel u ba adkar ko ki samla ba i jonga ngakwa banya thu yangi mangiru kalong kajing khot yangi sia kajing long adkar ka jong Daniel hi ban nga kwa banong bakat benta ka ban ningkong yangi ban pen scam ya kajing nget jongi kade haki ying ki sem ka jongi kani kade kajing seng samla ka bangiyo ban ya rakhi ya kade ka youth week hau nus nam arhajar arhuai ndai nga matatin dan si bon kilong kmi kilong kpa gibe pet ya kade kajing seng ya kade kajing sakri kade ka por nga kwa ban ong ya pi kilong ying long sem jongi kilong kiling kha ki jong pi bat ki jonga balangi
ang nut sisa bangin i ya ka pateng ka thmai ki khon samla na ka singkai jongi ki ban wan lam ka jingkala ya ka ri ka jaj ben riu bare ka balang hi ngidei mangi man sedang lalaki jong ki ying ki sem ki jongi pat ko ki khon samla jongi ki ba pej ka program nga kwa banong ya piru ha ka por dei na la karampe bagin penyeng ya kanong rim jongi dei ha ke jinge seng samla dei ha ke Sunday school dei ha ke jinge seng ki bangi syakri na kapor kapan ya rap yangi ban penyeng ya kanong rim ka bas kem jongi hap deng jogi jing senjor jogi ba bon ki nong rim ka perthei nang ni menta iron kam ban pej ki snar ki jongi ban pen skem yaki Daka ba ko ngu ya ka ktin ka jong ublei ba ka balong adkar sa phang jong ka kumnu ka hikaya ka kom im jongi ka ba man ka sngi namar nga kwa ba ne thu epi ki school ba ki college ki jongi kinum hikaya ngi ya ka kom ka ba ngi ben im ya ka hok ba ka jinglong ka ba ublei lat tang le si ka ba hikaya ngi bangin duai ya ki jing duai ki ba man ka sngi ka ba ki syabut teneng ya nore sngap Uni weuro crowd Charles A. Wells ongkomno. The school will teach children how to read, but the environment of the home must teach them what to read. The school can teach them how to think, but the home must teach them what to believe. Ka school kan hikai ki khon ke jongi kumnu bakin puli henrei ka dei ka ying kaban hikai ki ya ka ei bakin puli ka school kan hikai ki khon jongi kumnu bakin perkhat henrei dei karampe ka ying kaban hikai ki yano bakin ngej pat ko ki kme ki pa ba i jonga ki ba pet ye ka program ka por ngap ka ktien jong ublei ka ong kumno to hikai yau khna hakalenti bo dei ban lech ti un om kan ria naka wat haba ula temen ngap upol sekinong Ephesus umaham kumno yikpa ba I ki ba pet ka program piru kikpa tu wat penbitare laki khon Hendrai tu besar pejak yaki haka jing hikai bat ka jing sneng utrai Deuteronomy kalnong kabakhat way kong kumno namar kata tubuh khop yakini kiktin jonga hakadok nut jong pi barakaman sim jong pi batu te yaki kum kadak hakakti jong pi baken long kum ka jingdeng selang mat hapen ki khmat jong pi tu pin yai hikai ru di yaki haki khun jong pi dak ba kren sapang joki haba me shong hala ying baraba me ya halanti baraba me thia baraba me khiru Bat men tho yaki haki syaukat jingkang ka ying jong me bat haki kerdop jong me. Kani kalong ka jingkhot ka jong ka ktien jong ublei kerpang yangi ki kime ki kpa bat hakani ka juk hakani ka jingkren kerpang ka dei ki kpa bat ngamar tatien kalong ka khubor yangi ki kpa ka pet ki ka program kambun sin mangi ki kpa haka jing dei ka jinglong ka bakan jaman sim ka jing penmlin bakan jaman sim ni kam ya e no ta ha ka keme ma ha kita ki jing penmlin bakan jaman sim ka keme ba pli ka ban lech ban sarai ki khun ha ka ban on si school pen pa bat kum ta ter hoi man tawat ha ka bangi medan school pen pa ru kambun kilong ying long sam ki bang yo snow ka jing sawa jo ka sur kilong keme ki ba yam shau blei ban ki kpa ba I jonga Kambun kilong kpa haki por menta bangi astang ban yalaj ki ying mani jogi ban lech jing sang nang ni sakmat kuma ka julong ki snem ki bala lech ru ki ba bon ki kpa ki por jing sang ka ka por jong ki ban thia thai ban ka bakin lech ka ying ka jong ublei kumno ngin khmi lenti baki khon jongi kin nang ban but yo ublei lada mangau kpa ngam nang ban pen I ki den jat ki baki ki de ban ya Pat nga kuak banong ko kikpa ba I de ka jing it ka ba kraw ka man sim ba ka jing khya ka ba jur ka man sim nga kuak banong ya pi ublei undawana pi ka wei ka sngi ya ka ei ka ba pilale ha ka jing dei ba ka jing im ba kan jaman sim da ka man tala ka jing ki khon jong pi namar kata kalong ka jing khot yangi ha bangi seng ni ka nong rim da ka man tala ka yeng ka sam kalong ka jing khot ya pi ki kpa ba I jonga kalong ka jing khot ya pi ki kmi ba I jonga bangin yang scam ban le ka ba dei ha ka ba adkar na ka ktien jong ublei ban hikai ki khon ke jongi ya ka ei ka ba ka bible hi ka pen yeng ya ka hok bat ka jing sisa
panang ta su yang ipat kiwai ki khon samla akwa barong ya pi chen rang bat kan thei hawa ka Bible ka kren chapi yang scam what Yamir bat ka perthai banong ngan pen kedia khandiat hang tu ngan kham pen jam hang tu khandiat yang scam hakaktin ka jong ublei sngap udanial perkhat chapang ki jing hikai ki bau yo hari Babylon namaru tip yanu ngai udanial perkhat ka ei baki ki khot kerteng yo namaru tip ujong no ulong udanial utip bandro ya ulain jong kumta habau Nebuchadnezzar khot igini ki khan kon samlai Hebrew ban pen ken ki an ki jong ki ulong ngala thmu ka do anut baganom pen tingit yaladi ko ki para samla ba an sapan kot no igini ka jing kran jonga igini ka po ringa kwa banong igini ka jing sisangi im hakisngi ki ba Yem kisngi ki ba ki jing pen shoi na ka diang ba na ka mon ba ki jing ki ba bon jat ki wan na ka jing im jongi man na ka por nang ta pe ki jing long ka pathei man tangi dang don ha ka jing long ka jing sa te ha ka ni ka khlam ka ba sngo ser khai COVID-19 ngilai pen mlin yal di sekata ka culture ka pathma jongi man talang ba unu snam balala banya deng mas banya sakti banya le sanitization but banya le social distancing but kumta ter kijing penbena na ki kor ki bor kijing maha mangilong adkar ha kijing im jongi ka bakan jamet nilaya bot berking hakat ka bangila renga kwa banong yangi pat kadon kijing khot ru ya kijing adkar ka bakan jaman sim kumno pat ya kata ngile hatu ngidon kajing adkar mo hakaktien kabangingi kren neng ya padia akal bangimon ban pesngo bha yo diang umon uboyo sngo yangi klem perkhat kaktien kabangingi kren kakerku ni katim mikiwe hatu ngi adkar mo karukom im kabangingi im ki samla rangba ki ba im hayeng jong pi pilong ki nuksak ba bhai ki para le ki khunrit ma phi ki la ki yeng ki sam ki jong pi kar kom im ka ba kum no ngi em hatu kan don mo kata ka testament na ki khun ki jong pi la sign da pilatamen ba ki khun ki dong ngalong kum ne ka ba ngalong menta na mar ba dei pa dei mei ki bala pensan nga kum de ki bala pesa peja nga daga ktinu blei ka ba im hatu ngilong ki ba adkar mo haga jing ate lok jongi baru play ni ha pedeng jing len shop jong ke eriong mangi hi nya ga ying ga jongi so jingai na play kalong ga jing khot ko ki para bangai bangilong ki ba adkar pala ngi kwa sisa bangini i ka jing job ka jing im jongi persya ka jing blin ki basniu persya ka pop persya ka bor ka jing dum ka don ka jing khot yangi ka batang ha ka ktien jong ublei hi ka ban kersya ngi bagini yo ka jing job ngas ngau kemen syapang usim David kerpang bahikai ngi na ka ktien jong kumno bangin rikhop ya ka do no jongi sngap habau David Ukraine ka sam ka sispa khat khandai ka khot ka bakhat wai ong kumno ngalari khop ya ka ktien jong me ha ka do no jonga knang banganom le pop nang tau kli da kumno samla on pun kho ya la kalenti ujubab da ka ba ule sumar kat bakum ka ktien jong me ka balong ka jing ong da ka ba adkar kat kum ka ktien ka jong oblei para bangit bait bat ki para samla ngala bet yu sambai ha preng jong pi parga khot ya pi menta le si leng ba ki snem ngila bakla ngim la adkar kum ki samla kristan hiru ka ktin ka bangi kran ka kom im ka kom ya ka kom shanya ka jong oblei ngila pen le ran yu ki bun ki benta Nengah kuat pada tu iapi kani ke Youth Week ar hajar ar puwe kani ke por ke bangilak ban seng thamai biang sasisin ya ke jingya day ke jongi baru blay ban ngatip tang kawai ke lad bat kata ke day ke ding pernah jong Jesus Christ
Ngakot ya pi namar kata ya ngin let menta seka ding pnau Jesus Christ ngakot engi menta ya ber kijing kit kiba kumno kijing telot kiba kumno kijing bamla kiba bon kijongi kijing eksat kijing lan sop kijing ek kiba wancangi ya ngin mare Shaulum Calvary hang ta kadon kading pna bat kan ya rap ban pentu ka snam ka barang ya tu hadu menta siki men sim kiba jot kijongi siki jing im kiba mlarkam kijongi bantai pat ya ka hima ka jong oblei ha ka jing im ka jongi kum ta bangin la banong ki samla kristan ki bakhana dekar tongi yadwai ablei be ngai ngo eme ya ga ktien ka ba im ka jong me atrai sembai bha bal betep hadum shai unum sep ngadwai men pendei ya ga jing sisha baro om tang bakin ketik iki jing mut jing perkhat Yagi skor jingi om tang pakai cupan sengot tenat ingi ableh hendrei bangin lak ban shim yagi jing rai shimet hi ableh hagi jingi dei jongi bat me ko pa bei bangin long ki briu ki samla ki ba dekar ki samla ki ba ya ya kalenti ke jong me ki ba le ka mon ka jong me bat ki ba pen sengo bahaya me ki por barok ka jing im ka jong yarap ingi ableh nyai ti kan ka por ka badang saru hakikti ke jong pediangi ke jing shakri ke jong pediangi ka ktien ka ba em ka bala bet ker khu trai kan man phai thli shame kombos uslap uhab upan thleng ka khndo pun sei sambaya ble ai kan long kum ta ka ktien jong kan man phai thli shame kan wan ke jing ker khu trai na kam da ki man sem baro ki ba ban play ka do no da ka por ban snap ban pediangi ka na bar nga pa ni ni ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Hagani ka porpat nginyo ay ka jingroi kerpang aling ba imis dahun shisha nong siet na kerpat ya iba in shim ya ka benta ka jong e man ka por banga persyang na ka jong kabor man banga persyang ban yeng henrei ngahamno Baro kilenti ba maruwe bangalayan Udan ujisu Habaka jing imbangate kakelon no Habakilok bangadon ngam laban syemshu Ngam jula sutu hinrei mentangayoi Udon ujisu Hakajing am, hakajing wan Hakajing bang bajing pen kia Kung jing ker kubla tebha Reng jing pa jing pra Mana kapor kaklimat Bagayat pat bangadang teng Wat langam laban sutup ni banyo iru Udon ujisu Kum yang ubadon kami akajing pen Jing sius pada kador kabam lasir Ngam long ubab yang henrei ublei nga aingu Udon ujisu Hakajing ah, hakajing wan Hakajing pang bajing pen kia Kung jing ker kubla tebha Deng jing pat jing pra Malakapor kakleman Bangayay pat bangadang teng Wat langam laban skontu ni banyo iru Udon ujisu haki lomba Bat haki tem Don ujisu Haka serngil kilinti kem Don ujisu Hap deng jing ebat jing ma Don ujisu Man kapor udon mau Bangan om yat parwe Uyay don bana Hakajing wa Hakajing
bashi ublei. Amen. Ingila poi sya ka bentai ya ka pengen penwai no ya ka ni ka jing syakri ka jongi. Ni aingo yu blei na mawla don ringkat. Nadu bestang pat hadu ka ni ka klipmat ka bamenta. Ni pen pau ya ka jing songo ya barok ki para samla ki belalaban pendep ya ka benta ka jongki. Kata ka long nadu I organis inong yalam jing rai. Iba yalam yangi ka jing rai penhamen sim ka balalong shisha ka bapenra ikimen sim ki dot not ki jongi lingba ka ni ka jing syakri ka jongi. Ya ai kubleiru ikinong inong please tang mat wai. Inong pen kentang ya ka jing aingo. Mat kumju ru ya ka special number ya ka bangilayo lingba ka ni ka jing syakri. Ublei undon ringkat ya pi iwei. Ublei nyerap ublei kurshan bor. Ublei Unyalam na umensim makot ya ka bagi pila lakman syakri ya ka kerteng ka ba emma ka badan bor ka jong u habaro ki singi ki por jong ka jing em ka jong pi bat nya ai khublei ro I pastor I bala sam ya ka khubor lingba ka ni ka jing syakri ka jongi ka khubor ka lolong ro ka khubor ka papan ken mau ka khubor ka baktik ya ki jing mut ka jing perkhat ki jongi ki baktik ya ka donot ya ka mensim ya ka ban long ro ki samla ki banyat haka jing shisha ki samla ki bayat haka hok bakalong ru ka jikot ya ki long kemi ki long kpa bakila ka jingket kli ka pakin don hala ki jong ki long yeng long sem bat kumju ru yangi ki para samla ya ka bangin yeng scam haka ktien ka ba em ka jong ublei bat ngi aingo ru lingba ka ni ka khubor am kan chulong ya ka bangi chuskap henrei ru kan yo jaka haka jing em ka jong yi ka ba man ka sngi Bat ni penpau ya ka jing songo ya pi pastor ya ka ublei unang don ringkat ya ka jing em ya ka pastorate ya ka pi pitrei ublei unang kershan bor ya pi ublei unang a ya ka bor ka jong men se makhot ya ka pila ban syakri u haki por baro bat ni ai khublei ru ya ka yeng ka sem nga jong pi ya ki khon ki ti ublei unang kerkhu ya pi ha baro kilang jong ka jing em ka jong pi pastor bat ka ni ka por ngen penwai no ya ka ni ka jing syakri ka jongi bat ni penpau ru ya baro Kibla yok benta lingba ka YouTube channel jong ka jesing samla hala ka jong ki yeng kisem pa ublei undon ringkat ublei un kurkhu pa ublei un ai bor yang ilang baro tingin penwai ka jing syakri ka jongi da ka tu ka jing rai ka bat riu spa arphulai naga bathamai bat sun spa khnai khundai naga brem riu spa arphulai naga bathamai bat sun spa khnai khundai naga bakhamrem tu yeng samla utra yangi ukhot sngoba yeng no menta tu nget ka ktin jong u tu khie pen bana ka khubor jing pen em ba yala di aitilot banlen namar ujisu te hadien mi ladat ban rai kini jing rai nga sekerpat I pro pastor jongi I pro pastor jimarwen in spalat yangi naga jing kerkho penwai Jing per
kỳ đắng áp ban yo ca jing shai kỳ khôn jing jin jar ba ro tu yeng ban ya ra sha prang tu ngin nang ya ca cam u trai cho ngin mi ban ya tre sha prang tu ngin nang ya hi ma cho u ban pen ya ha birthday long slur what chat ti mu try u don ha ja cũng shi pai ba hangin tor ngin om ken ra la jing e bun jan ngin shen ba u ji su ngin snow scam yang i un ai bor ha jing plot un ger sha ki nong yat wir ba rob la ja na sem u try na jing jod bla hab ya ki ban pen pai yeng jod min ta ka hu kom jong u ban pen de ka bai nong in yo on da jing tray ka la wa sha prang tu ngin nang ya ca cam u trai cho ngin mi ban ya tre sha prang tu ngin nang ya hi ma cho u ban pen ya ha birthday long slur what shed ti mu try u don ha ja cũng shi pai ba hangin tor ngin om ken ra la jing e bon jan ngin shen ba u ji su ngin slow scam yang i un ai bor ha jing klot un ger sha tu ngin ya punwai hakabuai no jongni ka jing shakri ka jongi hagni ka no pai jongni ka sngi to ai ba ka jing it ba ka jong blay ubalong ukpa ujongi ba habneng ka jing ai a ka jong try ba nong pen im jongi Jesus Christ ba ka jing slok ka ba thiang ba ka ba pinchai bor ka jong men sim ba khoi to ai ba kini ka jing kir khu kini yo ba ni shong sa ringkat bat ngi bat kumju ki reu ngai bat ki para samla ki badon hagni ka ri ka ba it ka jongi ba kleng satlak jong ka prthai menta bat ki arta bom ju korru amen.